Kakong wa isa sumer kawai na Longkmie ka basyong basa hakanong ba Jowai hakadong panalia ka kurim jong uma OR Shalam kalayo Ïoh Kyrdan Ph.D na ka school ba William Carey University Shillong hadin ka jing pendep jong ka ya ka jing pulibinia halo ka thesis The Impact of Jaintia Hills Autonomous District Council on Ilaka Administration, a study of Raliang and Jowai Ilaka, hapo kajinkmi jong u Professor Govind Kumar JNU New Delhi, but Professor LS Gasa retired Professor Nehu. Layatho baka kong wa isa kalakenjo menta Jakarta kabasan pusan snem, but kadeiru kanong hikay, Political Science ha Government Girl Higher Secondary School Jowai, kadon sangut ki khun, saungut ki shinrang bat kawe ke kentei, kadei ka khun jong u Dr. Bham Singh Chalam bat ka kong Sidina Sumer. Kajingyo jong kakong wa isa ya kani ka Kyrdan kum ka Longkmie kalalong shisha kajing ay mensim ya ki weide khamtam ya ki khon samla bakindon ya kathong ban pendep ya kajingwat binia jongki shapang kajing puli PhD halo kani kajing job jongka na kalyang jongka school ru kala ay mensim ya kakong wa isa da ka baay ya ka memento kum kadak bansa jingkin mau ha ka ju kapor ka kong wa isa ka longru ka Longkmie ka bakit baba yakikam jong ka seng Longkmie ha ka senra Jowai kumjoru ha ka shnong ka thao shushu ha ka jingyo Ïoh Kyrdan PhD kalawan ra buram ya ka yeng ka sem bat kumjoru ya ka shnong ka thao hi baro ka we Jingya inti ka long ka ba bahadu kata-kata na lorba na klem shem shuti ban pendep ya ka de ka kam jonga anda ngala la jur ya kata ka demand ne ke jingdon kam bangan show bangan concentrate ha ka to ko porte ga khot hi ya ki perlong jonga mo bangan ni rap inga man shimi ki class jonga ka ban bio ban concentrate ban tho te ta ka daw ko jing ya inti ka long ka bejrong te activist nem ha ka por jong covid te ngayo por ha ban tho to ko por nga show nga tho nga persyang man pendep ki chapters Tina liang ki university ro long they keep reminding me that I need to finish, I need to complete. Every year na do 2020 ro kumta nga parkhat by 21 la pendem 22 nga expect baham dep no hi di sabai 22 nga dep hi mo la dep complete tang ba anda kila anda ya ke submission kadang ke problem hangta ke sadon kita ki delay ki finally nas no comment hado kata-kata ba hadin mangala cover no am semula asuban continue hendre after 2-3 days nga play biang namang perkhat ba I will not be able to do justice to myself lada nga shui no ay kani kajing play jonga ta stem te hakawai ro kawai kaliang ro nga kwa ba hakajing injungi ngim ni ban keep up mo ngimde ban keep up ngide ban keep rising we may fall and rise again nga perkhat kata sakawiro nga perkhat ba na ishten kumno ngan long ka living example ki we kamtam students karata kaya ngam sutu anda kala adab ya kini kecing puli hangta nga sa perkhat bakarta jang kalayan menta this year I will be turning 55 Regap suto kumno ka yat kata-kata jonga namar ba life is rolling kaduna ba ka jing wat benia ya kini ki benta mo ya kini ki benta khamtam ha ka be de bat ki elaka juni shadi anong ipi kilon si pun ki problem ki jing ki badon ha ki bun tli ki elaka henrei na perkhato ngan sim tang kani ko we ngan sim tang kani ko we bat kum jo jong ka chwai kang ngan yo ban ya ban ya kumo hak tin penar sini ban bercham mo lani ban ya compare kalong kumno rei dingi pet ikiwi pat de ki problem kilong bun ha ti teng ni si perkhat mo ha to ko por bangale kani ka banga sim ni kani ka rai bangale kani ka research work ha kani ka bentaru ti perkhat ba ni ki bon ki bo ong nga ba ni pi kwale ya dis council ma ki bon pala ki bala le dis council henry ka perkhat ba hoy kata ka por so mang so dio iyo ala bakla mo henry ana kala ya lenti na shem ba ki don pun ba ki problem ni ki
ki badan hapo ka disconsent nang ba kini jing puli ka jonga nang ba ka thesis ka bangale nang ba ka journey ka bangayay tinga kwa bangan long ka inspiration na ka benta jongki na samla ka benta ba ngidang don kam yaki kena samla jongi bakin mish kamat bakin continue yaki jing puli jongki bakin ngam jeliu ka jing puli jongki ngidang don kam yaki nong thok ngidang kam yaki PhD ngidang kam yaki scholars ki jongi kiban contribute shibon hakalian jong ka thok kata long ka ka mga kwa man ai ka long kum ka message ki kena jongi ba ka jo ko por kham tam yaki kena samla ba imde ban long jaitu leni ki ba bomshim kiai ka kam namar ba wala dangai ledi ngala la Longkmie kanang la ban pendek ka kam kan no pi ki samla pi dang don kam ban mi shi kamat na banta ban ai ka men sim ledi ban loy ka state ka chungi ki ban mi kita ki mo ong hakten pras ki khai ki pier ki bala ban contribute shibon na banta ki imlang sa lang ban kumjuro na banta jong ka thok kata